Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Superintendent of Police Jong ke East Jylla Hills District Ugiri Prasad. Au kurwa khubor balapan mi pajba menta kasngi ka arpo kendai terik Risau ula pentim bagi Pulit Jong ka than haga arpo praterik Risau kila lap ye ka wei ka Metiap jong shinrang breu ubadan hapdeng kerta sapho snem naka wei ka Surok kabadan hajan ka klau bat ka ba amshim lala ban ithu kadai jongnu bat yagani lalap haga por kumba khandai baji arpo minute hagi thain soju dong kli chnong lom chnong East Jylla Hills kabajngai kumba arspa mitar na Surok ba National Highway 6 kat kum ge khubor balayo lum la ong ba jinglong jingman jong ka met haga por ka balap ningkong kadai ka balap put bat kat kum ke jing Suba kala ban dei ka met jong breu ubadei ubar Jylla Maria yo jing tip halor kani na kalyang ki Pulit kila hair wood shagani ka jaka watla na kalyang katanat Pulit kamshim layo pan penlong ye ka jing tokit ka ba penyaru na ka daw ka jing puut jong kani ka met henry la persang ban lum thop ye ka jing tip ki badan kam kat kum ki kindon jong ka ain Shusho la ongru ba ye ka met jong ni rang ba la penkit sa civil hospital kli riat na ka benta ban pendep ye ka postmortem bat tang na kidak ki bapa sabar na kalyang katanat Pulit kalaban pen ithu bau new breu udon ye ka jingjrong ka basan put san inchi ubali ka sni do bat uba phong ye ka patulun tracksuit ka ba grey patulun red ba yong ka t-shirt ka ba khle ba blue bat bali bat ba brown bat ki slipper Nike Hakabayde bat kani na kalyang Superintendent of Police ulakin tui ki pajba ki badon ka jing itho yaw ni breu bakin phone shi ki Pulit how number pra khanda hinyo sa hunyo not lai pra iway hinreu nagabenta ban penlong yi ki jing token ki babnya